balai wat haba kene ke sngi ke ba ngi ken mau ya ka jing syayak ka jong trai jong yu jisu bat e ka jing syak sitom ka jong u te henrei balai pat lo ong ba ke de ke ta ka sngi tho ding ka ba bha ka dau ka long ba leng ba ka de ka sngi tho ding ka ba bha kala don ka ta ka jing pen im ya upri upa ro ubamon banwan ban IT la ka jong ka jing im ha u amen kino ki bom pat long kristan kamot ba utrai lawan ban syayap halor ka ding na ba ki shunget kum to klem da le ya kamon ka jong u la ne klem da IT la de ha u kamot ba ki la yo bet ya ka jing pen im amen namar ka bible ka yathu ba ki suai ru kinen de han ki shunget ba udei uble tambah kim le kabut kim yok ya kajing penem te namar kata uno nu bakwa ya kajing penem te uhaban nget ha ubat kadai kum ha kadai ngasni tho ding ka babaha ka bala penem ya kita paro ki bakloi ban wanan IT la ka jong ka GM ha u amen te